Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyambat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission nakamta ka nursing but paramedical course, ka bala ithu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Abang kapor na kalyang tong Meghalaya School Welfare Development Association Central Body lemba jong pi channel ni petip ang ni ba kandon ka general meeting ha kalai trek mentau benai ka bade ka sisejan ha kapor ka we beje ha po community hall riak samthia ka badan hajan jong ka Christian Academy School ha ka bade ba ka meeting ni kerpa ipi ba penya apply klai kapor bat kimat pakongsan ba kenya kran ha ka ni jalan kilong kini harum ka baningkong na kabenta ka language policy ya ka ba ka education department kapan ban ai jingmut hapo ka khandai trik bentau benai ba son de nakalian jongi ngi kwa panyo ya ka jingya tai ka jingya kran lang jong phi khna pangila ban summit ya ka ni ka jing ai jingmut sya ka education department halor ka jingthu ban long compulsory ya ka subject khasi ban garo ha ki school baro hadu ka class 4 kamat ka baar ka long ba nginyakran bat pensyai ya ka memorandum ka ba mangi ngila ikran bat u election minister kumjuru ka jingput dien jongi bat ki officer jong ka department de halo kini ki santali kimat ki bangila bu ka ba mapi baro pila etep ka wepat kamat ka banginyakran ka dei na ka banta ka recognition ka bangila yakran bat put dien biang bat u director kumjuru bu commissioner secretary ni sa pensyai khamha ro kani ka phang de kumjuru ya ka plan jong ka education department ka jingthmu na ka banta ka ban menteri ka ma kisnam parwan ya ka ba menta ka department ka kwa baniwa ya ka jing ai jingmot lang jong phi baro i pedwe de gi khot gi wer ya phi bagi de krat lang haro ka mat sya ba ka association ka summit sya ka education department kumjuru na ka banta ki school SSA ki bamdot kaman ban IT ya ka management la ban handover ko properties ya ka education department ban long ki government school na ka lai tungi khot ni wer ya ki ba pinwan ban ya kersan lang ya ka mat jing dawa juga asya kumba pitip syai pa ki school ki bamdot kaman la ta ki unwillingness mo kindum la ban ya lang haju bat kita ki willingness namar kala ya pher ka management pat ni hapa sutu ya kata de na ka lai jungi ni kren da ka syai ba ka mat jing dawa ka jungi kalong ba ekni ki school ban itu be kum kita ki non government institution aided school de ka ni ka mat kala ya benta de kalong ba syai na ka benta ju phi be ru ba de masu thu ba ka ta ka jingera ka ba phi ju yo apo ki school kam de ban kut ani tu de sawan ngin saya syai ba da dong sedong ni ka benta ha ka ju ko pot pat ngi kwa ban pen syai kedak nang ni pada kalyang jongi ngimdan kando kata kajing penwet lade ba nging persya ya kata kajing IT jong kini ki school saka soka ya kita ki bamdan kono no kajing wet mo khamtam ki ba de kita ki stand alone de kabha begini IT lada ki kwa ndai na ka banta ki school ki bamla ban IT khamtam ki mission school but kujur ke kiwe ki bamdan kamat iwan lang ban ya lang ban ni de syuk ikwa ban ong ba ka asosian kam de ka shatri na ka banta kita ki school rai leng ta ki ko school ka kam ko jongi ka long bang ikwa ban pha ban janai na ka banta ka education ka jongi ka pada na po ka jala de kong ta yo sutu pakala ban ong ba ka ne ka asosian ka long ka shatri na ka banta ki school rai ten re app sai sempat ka pensyai de halor kane dan pukut no aswa yang saya keren biang hadir jong ka meeting kulishpon